Naki shispa khat nyongot ki Kyrtong ki bala thap Kyrtong yelade bani aireng hak election MDC naki arpu khandai tli ki MDC constituency Giant Hills Autonomous District Council kaban salong hak arpu itrik rumpang arja arpusan hakini ki kindiat singi baladam laingot nakini ki laweng Kyrtong no yelade nagabai aireng kata uba Cleophas Baman na mukla umulong uba Herman Pawan na nartiang wa ya jer bat uba upaya lingdo na rembai clearian Nakajing pej banya hadian kajing thap Kyrtong haka laitrik urumpang arja arpusan dagi district election officer na West Giant Hills District but East Giant Hills District lasyam baki kot kisla jong kini ki Kyrtong ki biang na dong syadong. Kumon syukudo bakajing thap Kyrtong ki Kyrtong ki banya aireng hakate ka election lapen long ha office Deputy Commissioner West Giant Hills District, Deputy Commissioner East Giant Hills District but office SDO ka Amlaram Civil Subdivision. Nakine nyofu arngot ki Kyrtong kinya khun naki khat khandai tli ki constituency but don ha West Giant Hills District but saupu arngot kinya khun naki shipotli ki constituency bahap ha East Giant Hills District Kidon ha do nyongot ki Kyrtong kan thai ki bani aireng but kine ki dei ka kong layawan lam jinghun kinriam ka VPP na menso nong jingi kakong darab biang muli ke VPP na mensngat khanduli kakong Violet Lingdo kum ke Kyrtong klamseng na rembai clearian kakong Empress Pala ke Congress na sutnga narwan kakong Devi Payatong per ke VPP na narpo kakong Lasbon Sol simply ke VPP na sutnga nongkle bat kakong Banikas Laban ke Congress na Baratu Mukro Ka Voice of the People Party nalor kita gi Kyrtong Longkmie saungot galpen mi Kyrtong ru ha arpusan teli ki MDC constituency kata na borok ki constituency ka Giant Hills Autonomous District Council bat ka khamya phai khmat menta ka dei ka mudap ladang ha ka bau Kyrtong ka VPP uba chanbor rembai unya khun paramarwei bat uba thambor siwat ka NPP uba dei ru chief executive member ka JHADC Nakaliang United Democratic Party UDP naki arpu khandai teli ki MDC constituency na JHADC ka penyang Kyrtong naki khat nyot teli ki constituency ka Congress pat khat khandai ngot ki Kyrtong ka NPP arpu prangot ki Kyrtong ka BJP pat san ngot ki Kyrtong ar ngot na ka HSPDP bat khat sau ngot ki Kyrtong klamseng Habatin pej bahagi ki shop ka shop plus F ka plus F Hakabam bangibam dunaki eki bataya kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus f haka jingsom yaki nutrient kumki vitamin bat ka iron la icon diat bada ka bathau bha kam kta ai ka dur jingki marbam ka jingma lani ka rukom shed yaki balehi bana kita kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia Kan nutrition bakam bha kajing im bakam bha pendon kam daki mar ba modon ka sharp plus f menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya